Jing im kalong kli hakum kane kapurthei nga im leno eka jing im kat no na siêu punja ban im bat phi nga kwa sao ke nang phai man sim datang jing khuslai Penpang marwing aktan umat kijang tim ju penpau kijing selha jeng lek jeng ki kapen ketang yang